Jingpule na ki kam jong ki apostol klendong ka paat pupra kadukod kadway hadu kad hendriu but laipo hadu laipo way hadin laib nai ngila kiu ha kaling na Alexandria ka bakerteng ki lay senrog ka balari telang hagata ka daulenong ngila poi ha kanong ba Siracusa bat ngila sa hangta laisni nangta ngila yait kilain hadu bandapoi ha kanong ba regiu kum na shai kale air glass dang banbe na shaphang shathi bat hadin arsni nila poi hakutioli nila yakindu kato kaningot ki riunget hangta bat kila kerpat banginsa bat ki shitayo bat kumta nila poi harum ki para banget harum kila yu smo shaphang jongi bat kila wan shaw yangi nadu yo abuse bat lai basa Habau Paulus ula yoi yaki ula aimu ya Blei ban ula sushngan. Haba ngila poi harum ya Paulus la sha ban shong marway ban ushipai ban ab yau. Kumba ars nem Paulus ula shong hangta ha kajaka kaba ula shimwai yalade ban ula pediang smubha kat ya kibawan ban yakindu yau. Da kajing shlur bat klem dan jingwet ula yala ya kahima Blei ban ula hikai shaphang utrai Jesu Christ ktien jong utrai kasam khandai phupra kadkhod iwei hadu henriu durwai kajirwai bathmai ha utrai na ba ula le ki kamphla kaksangti bukhui jong u kala penjo phu utrai ula pen bana yala kajingjom ula pen pau yala kajingle hong hakmat ki jait benriu hala kajing iet payai ne ulaban yala ka kular ya kaying Israel na bakot shabakot kaperthei kila yoi ya kabor bapenim Blei jongi to yarisa jam ha utrai phi kaperthei baro to ken hoi da kajing men bat tur wai yaro ya utrai da kadui tara da kadui tara bat kajingken ud da kitu roy bat karon sing tu yarisa jam hakmat usim utrai ka gospel kat kum Matthew bukhuit kelenong kapakatsau kadkhot arpu ar hadu lai fulai markum ta u Jesu lapha yala kisenran ban kiu ha kaling pakin lekno hashwa jong u shashiliang kaduriao kadba ma u pat udang pha no ya upat ba anda ula ai khublei yaki ula letkiu sha ulum bandwai weibriu habala premien u Jesu udang sa marway kaling kala don hapdeng kaduriao kala air kala be persha ya ka bad kido kila kenting ya kaling hapdeng lai but Henriu bajemat stem u Jesu lawan shaki da kabayait halor ko haba ki senran kila yoi ba ula yait ha ko kila shepting her kadai karngai kila ban kila lanyar da ka jing shepting markum ta u Jesu ula kren haki wating dei manga te u Petros ula juba ko kenrat lara dei mame to hukum bangan wan halor ko shame ale ula phai ktien Jesu kumta u Petros ula mi na kaling ban ulas dang banyait halor ko sha u Jesu Henry haba ulas ngo ya kal air ka bajur ula ting ban ulas dang bangam ha ka rap ko kenrat ula perta shi sendon u Jesu ula kner ban ula bat yu ong balei pi artatin katno piduna kajingen badhaba kila kiu ha kaling kala air kala sange kisenran kibadan ha kaling kilangu ladem ya u Jesu da shisha melong khun Blei ki laong ka gospel chong utrai